Nalor ka bengi ai jing shakri ban sinai ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapitit offline ne online. Ni ai service ru ki tablet ju ki khna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wari worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Hadin ka jing penthmai ya ki nongkit kam ka seng HNYF Haribhoi District. Bat ka jing don kam ban nang bu bet ya ki nongkit kam ki bala ban yakit ya ba hiki kam jong ka kanhon ka ban long ka jing mentoy ye ki paj ba ka than. Menta ka singi nagaliang jong ka seng kala pan long ya ka jing jit thmai ya ki nongkit kam jong ka Haribhoi District ne ka bala bu haga kerteng jong ka HNYF Northern Region. Nalor ki wei ki bala jit da ki dekhot ka te ka seng langba ka election menta ka singi ki nong ilam ki bah khmat ha ka jing ilang ka bala pan long ha sning kala jit ye ki laingut ke samlarang ba ban ya tenrong hi kam jong ka seng Haribhoi. Kini ki samlarang ba ki bala sajit thmai ki kenthop ya uba Robin Umba kumu Vice President ha ka jaka jong ba Adelbat Nongrum nangta uba Don Roykshar kumu Education Secretary ha ka jaka jong ba Prosper Shadap bat uba Shining Kentla kumu Assistant Finance Secretary ha ka jaka jong ba Robin Umba pala kentiu syaka kam Vice President. Hagani kesengi lapan scam ya kini nongkit kam ki bathmai da uba sadon ke bla ubri presiden rangba ka seng haga jing dan lang jong uba Barnabas Mani ubri vice president ka seng sengkemi nang ta ki nong yalam ki bahakmat ka seng Naribhoi ki bakenthop ya uba Hasting Lengdo ubri presiden baru uba Alfred Malai ubri secretary lembat ki dikhot jong ka seng.